Ngi ïarap ïa nga ïa jingkyrpad iwa rit doh ïa phi. Te paralok ba ïeit jong ka ri Khasi, jong ka ri Hynñiewtrep ka jong ngi. Te la don ine iwei i kong iba kyrteng hapoh ka Facebook, kyrteng Las Kiri Maya Sngewtnga. I la kyrpad ïa ngi ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep ba ngin ïa rap lem da kaba ngi like, comment hapoh jong kane ka Facebook profile ka jong i, khnang ba i ruh in ïoh jingmyntoi, jingïarap khyndiat kumba 1 tyngka lane 2 tyngka. Te bad nga kyrpad ruh ïa phi ki paidbah baroh ba lada don kiba sngewsynei ïa ine i kong, ngan buh ïa ka QR code ka jong i, lada phi kwah ban donate, sa scan na kane hi ka screen video mo, ngan buh hapoh ka screen. Te kong, sngewbha wat nym sngew ei mo, namar ba nga ruh nga dei u briew baduk, ngam don ei. Te ngam lah ban ai ei ïa phi, hynrei nga kyrmen skhem ba ki paidbah ki lah ban ai ïa phi, bad nga kyrmen skhem ruh ba U Blei un don ryngkat ha deng ka jingïaid lynti jong phi, wat la phi mynta phi don ha ka met ka bym koit bym khiah. To U Blei ka jingsuk un don bad phi. To sa ïa peit ïa kane ka video paralok haduh kaba kut. Hello paralok, baroh phi. Te dei sngewkmen klam ïa ine i dei ban sa ïathuh lad, kat sa ïathuh lad lem ïoh de. Te peit baroh phi paralok, i dur ïa bad phi pher chiliang. Dei ïa bad phi peit da phi hi ruh batai dei ïa leh. Te kine de sarong ni leh ni bynta to jingduh ma. Te baroh phi kam ong da peit ïa cha ki social media to em ko la dei tip i jait u khih, dei tip i jait u pynlai kam nga mobile te ban ïoh ïoh. Em jingïoh bad ne te daw te thuh lad ym nu leh o tang wa ham klam beiñ ïa nga mlok. Te nga mana kamni to mynang o ha khlieh dang dep chah sumar o, arsien chah sumar, arsien leh ar hudang. Te kate sa sien sien lok kam ji chah sumar dep chah snem. Te daw te thuh lad o. Te daw te thuh lad o kam nu leh o. Te san snem to sngewbha paralok like. Te like, comment, share, man ati ba ïa dei em kam phi, tip sa ba phi man ki u khih ini, tip sa ba phi ïa em kam leh phi. Te baroh ini man u ïoh se na byrdi ïong phi ki paidbah. Man de leh, man de ji phi pyn em kam ha ka mobile te em jingïoh phi te nga leh thuh lad o. Kam ong u leh khih leh ar nang ar hoi khih o te. Te daw te pyrshang kamni te sngewbha. Kat dang kam ong em por nga san snem. Te kat san snem sa ïa por u leh khih, tang ong dei nang leh khih o sirkom te leh khih o kat san snem sa ïa por o. Te kate leh ar duh jingkyrmen sngewbha ba ïarap lang ïa nga. Ïoh ïoh pynlang te sa dei san snem daw chah sumar biang o ïoh phi tip ïa daw u to. Nang em ni pait hai ni se, hai ni ni pait u to em umsih a khlieh nong dep chah sumar te mih te umsih. Te daw te buh itu pait hadien san snem daw loi ki u te tip ïa ni rukom mana kamni ong doktor te dang wiar se. To pyndini pyndini chah sumar o. Te ong doktor hai ni chong kjut te daw te ïap shiliang kamni. Te wa to hau thied te ak itu thied se. Te daw. Sngewbha paidbah ïarap ïa nga, ka bang ïoh ïoh ai te ka lad hadien san snem ka da man da khon wa duh. Te ar ïoh ka u leh khih leh ar nang mynta u nang leh khih kat san snem sang mi ïoh por o te leh khih ba ïoh se. Te ar hoi leh khih o dei te daw te sngewbha paidbah ïarap ïa nga. Te ar tip sa ba ïa klam chi ban jait. Wi ong ham klam beiñ re nga, man kamni u chawoi o. Wa man i dur i face kamni. Te sngewbha paralok. Ïarap ïa nga, jingkyrpad, iwa rit doh ïa phi.